ya ro yu trai nga dap da ka jing sungu yu blay ba si sen pat aga ni ka por da ka jing ai ki jungu ngala ban yang khmat jong pi ban pesngo biang ya ka tien ka jong blay ka ni ka por kani ka sngi ka bo blay lo ai ba ka babel ka ong ka ta ngine kemen ngine shat kemen blay bangin kemen ngin shat kemen namar bu trai ong an yai ringkat bat pi ka ni ka sngi bat ngan le ki kamba haga jim ke jong pi tadeng ta ki kamba ki jong try ki long bet ki ba crown na ka benta jongi lada wan ka basnir ka kamba lada wan ka baharu ka dei be ka kamba bo try on kemen haga ni ka sngi tongi ne shat kemen ru namar ka ni ka sngi ken kalong ka sngi bo blay la bu tadeng ta ai ngo blay dang step snap mi yo sngo ki ki jong blay ba don na preng jong pi snap aga no ka por ai kublay kum ju ye pi ki badan hang ni ba ki badan kleng stlak ka perthai ki ba snap ini ka khubor haga ni ka por ka ba menta ba ni ka por menta nga don ru ban hikai na ka tin ka jong blay ya ka ba ngila ju puli ba na ka por ba ngila ju sngo baru na ka por ya ka ba ka tin ka jong blay ka hikai ngi ba ni ka dei na ka gospel Matthews kung nong ba khat khandai ka khat riu ter hadu arpu ar ya ka ba layathu angni chapang uta usamla uberuspa ka babel gi thu ingi bo ni usamla ruspa ulawan hau jisu hagawe ka sngi bo long kono hikai ba bhangan le ya ka ba bhayu bangan yo ka jingem bam jikot u jisu te ula ong hau balai me khot ba bhai nga omdan ba bhan rei tang we u ba blay rel da me man li besut shaga ka jingem to sumar gi hukum te ulong igino te jisu ulong menom peniap menom klim menom to menom sakilam ler men burom yukpa be lagi keme men e di parmarjan jaume kumbayala di to sambala ulong hau ye kita barong ala sumara do menang kena dan ayu pat bangadang duna jisu ulong hau la da me man ban long jana itu khilet no de no ye ke kat kiba me don to ai hagi beduk Temen yo jingen show beneng to one boat ru yanga and re about samla lo yo snow ye ta gaktin ula let no snow si na ba udan shibon kispa kani gaktin kani ka bangila jo snow ba na ka por and re kani ka ski menta kadon ka ji kai ka botrai u bo ha da no jonga ban hikai wa jing shai utrai ha kani ka por menta ye ka ba amsho bangin bo ya kani ka subject ni ka topic usamla riewspah and ngala banong usamla reuniam fi uni usamla usngo ba ula biang lut na dong shadong usngo be ula don hakan yam karukom ba ula tip ya kata tin usngo kum ba ula debat lut ya kita hukum baro baru usngo kum ba shimlapen kendru uklam dunaru hagawai na kita ki hukum badeng tamo gidan shibon bagi breu gini gisngi gisno kumbala biang kata ka jingat lenti ki jongki baru tragi snow baki klemle pop ki snow kumba kemle ka no ka basneu ka jingem ki snow biang ba hala kata ka jing snow ka jongki bagi yang ngabiang nga klem dunang klem to klem syukor nga klemle ka no ka kam ka basneu ka jim ka jonga ngala sumar bhai kata nadu ba ngadang kena saka epat ngadang duna jisuang kumno wong ne jisu ang hau lada memon ban long janai to khilet no di no kita gi ek kat ga medon to aru agi beduk te menyo ga jingin show beneng to one but boat ru yanga pi une di usamla riewspah usus ngau riewspah ha kata ka jingdon ka jong u ha kata ka niam ka rukom usngau kum balabiang hangta baru usngau riewspah hangta bat haba usngau riewspah uji suong aino ia kata ka memedon syaki beduk pi kai ka ba udan suong lada medon shisha lada mesngo ku memedon aino ia kata ka memedon syakita ki beduk kai kita pi bon kiriniam ki sngo ku matip ka ktin ke jonglei bon kiriniam ki sngo ku ba ki puli na ka ktin ke jonglei ki sngo ku baladap ka ktin ke jonglei ki sngo riewspah henra ba uji suong to sampat ken ya kata ka ba pipidon Sam ya kaktin ke jonglei, let ya lap ya ka gospel, ya thu ya ka ka ba pipil atip. Ay sige beduk, kita ki beduk, ndai ki beduk hakata ka bakin jado, ndai hakani nga snow bo trau kran kita ki beduk ya bakin jamin sim. Kidan shibon ki breu ki beduk, klemo jisu ki dei ki beduk. Lada ki dei ki ba paunam kano lada ki dei ki ba riewspah, lada ki dei sya ki ba kumno, kidan kata ka jingdon jingem ke jongki, kidan ya kata ka nam ka buram maki, ndai lada kim dan yau Jisu Christ. Ki dei ki beduk.
Tadi tahu Yesus orang kili ai ini ke gospel syagi beduk. Ya tu ini ke gospel. Ai ya kata ke medan, mesno ke meladan, meruspa ai ya kata ke ketin. Ai ya kata ke medan. Rai ni ubriu dan ai. Udai ma beduk. Dan ai ban ai. Usu snow kum ba udan. Rai udan tangakan yam garukom. Kababel ki tu kaong hendrai habau tau samlau lu snow kata ke ketin. Ulalait nak sengusi, balai ulalait nak sengusi. Kadau kalong ba dan ai. Udai ma uhi ubeduk hakata ka jingim ka bakenjam sim ke jungu. Udan tang hakan yam urus pa akan yam utip ya kita kinyam girukom banle ya kani banle ya katai henry uklem dan pat yu jisu. Hakata onot ka jungu. Dan ni ka ketin ke jong ble ka donot ka jungu. Badeng tabu jisu on kilit sam. Kilit ai sa kita beduk. Usngusi namar dan ni ai pat ban ai. Kababel ki tu ingi. Naba udan shibon ki spa. Udan ki kita ki spa. Udan ya ka nam, udan ya ka buram. Seula benan ka spa. Henry dan ya ka ketin. Pun sin ka juong ka tafi pule ketin jo blame dei tang ban shupule. Henry pen kre ya ka ketin ke jong blay. Kumba pi dei ban le kren no ka ketin ke jong blay. Pi pule ka ketin jo blay pi pen kre ya dei kumba pi le ban yalap shanora. Pi pen kre ini ka ketin ke jong blay pi pule kata lada dan ba kli jikli ya pi la ban jubab ya ki. Balada dan ban ya slok ya no kamut haba pila dan lupa ka ketin ke jong blay. Pin ai kata ka ketin hano. Padahing ta nishu smau ruspa tang bangila dan le siakan yam garukom. Kata di ka mamapala do bonsin na pedang jongi puli ya ka ketin ngish puli tang mandap ngi sngo ko bala puli ngi la sngo ruspa hen remdan ai pat ublei klem krani airu na ka daga ketin la puli ri haba ni jukli kata ngom fio ma fi dan khubor yu ha ni ka sngi ne fi dan ayo ma jukli ni ki brio ki ngim dan ai utra ukran yu fi ni ka sngi dan ai kamot klem puli ka ketin ha kata ka rukom bapila ban yo snow kan ka ketin ka kren yang tadeng ta la da fi pule ka ketin tang ban chu pule la kan ka ketin kampat kren fi kampat dei fi ban yang na ka jaka pule kam dei fi ban yang no na ka jaka pule kan ka ketin tat adok ban ka ketin kan kren ya fi bagan darung ka do anut ka jong pi yo ba pi kendo ya no ha ka ka yo ba ka dei fi ban sam ya no ka ketin ka jong blai shibo la da fi kendo kum ta shibo bagta ki breu ki kli fi ne ki dan kam shi shai ke jing shai ne ki dan kam ki ketin ke jong blai shibup him dan ni ai ta ka skipin ai da ke ai tadeng ta uni breu usngau kom baula tiplut usngau kom bau dan lut usngau riewspah ba utrai ong kilit sam ki ai ya kata ka medan henry usngau si namar bablai ba dan ban ai ya kita ki beduk namar yala deru de beduk ha ka ketin ke jong blai uduk namar dan ya Jesus Christ. Uduk namar bo dan ya ke jing penim holiday. Dan ya ke jing start, dan ya ke jing tip, dan ya ke jing suto na ke ketin. Tu kumno haba uduk ya di kumno ulit sam syakita ki beduk ladama dan ya ke ketin, ladama dan ya kata ke jing syai. Ti kumno pat ulit sam syakita ki beduk. Tahu jisong suk ki beduk ha ka mensim na ba jongki long ke hima ki beneng. Ki beduk ka mensim. Ki bamdan ai ki don shibon plat ki bri ki bamdan ai. Tadeng tang gidan kamban sam ya ke ketin. Ban ai lang syaki. Kanang ba makiru kin riewspah kumba mangi riewspah haga ketin. Tadeng tang im dei ban sngo riewspah tang bangila don hagan yam garukam. Ladangi isudan tang kan yam garukam. Ladangim dan yu jisu. Ladangim dan ini ke ketin ka ba em haga donot ke jongi. Ladang ngimdan si sayo men sembakot. Ngimdan ay ram. Ngilong ki baduk bat ngilong ki barangli. Ngilong kita kitab kidap lani kita kikup Shillong ki sem Shillong ki bamdan ay ram. Tadeng ta kwa banong ifi. Ay ba kamen sim jong pi kan lang ka riewspah. Kamper ka bakin jadok pilong kumno. Hai kamen sim te kani ke spak bo bleu ai ngi bo wep breu bodan hagani ke pertayam udan namaru bleu ai kani ke ketin baka day ngi ban penerus pa ilde haga ketin ke jong blai bada kata ke jingrus pa ke jongi uji song kili ai ke bedok ai ken sam ye kata ka pidan ai lut ye kata ka pitip
ai lut ya kata ka fila shampang ai lang ya ki bagi ta ki beduk ka bagi jingem ka bagi jam sim ki beduk ka men sim makiru kin yo riewspah lang reka mento yangi ban shus no riewspah tang namar bagi dan hagan yam kurukam tani da Bible ki thu an rei about au sam lau le snow ya ka da tien ula leit no snow si bele leit snow si kom ong ipi mene dani ai ban ai dani ai ban ai mar ba ulang beduk haga da jing em ka bagin jam sim dan khubor dan ktien dani ai uleit no snow si marudan shibon ki spa ushu snow bila di bangala riewspah kan yam ngadan ni kan yam usnow si dani ai ban ai nambar bele ushu snow riewspah tahan yam gurkom ke butip bat ikata ke budan. Ini doa ini ke parmenta. Om tang mengin long kiriu niam. Hai jing syang ini ben long bi kiriu belai. Ini ben long kiriu ki bedap dak ktien. Ki bedap do men sim, ki bedap dak jing shampang nak ni ktien. Ki riewspah ak ktien ke jong belai. Ya ke bau jisu ong kilat sam yang ni ktien. Dino ia kata ka membedan kilat dino iki ka membedan to airo hagi beduk temen yo ka jinken show ken habeneng tedeng tala dangingi sam ya ka ktien ke jong blai ni aino ia kata iki baro ka bangingi dan ni ai hagi beduk fitip nyo ka jinken show habeneng si sabang ikren ktien jublai ka roi biten ka por sa ka por utrai uai mo utau kenrat ka Bible ki thu ingi Matius nomor arsan ki thu ingi utau kenrat ye we uai san we uai artalen but we uai tang shitalen but kini boro alai ngot am kiyo laga jong ka benta ba uni buyo san ula riewspah ba buyo aru ula riewspah ba buyo tang ka we ula riewspah lamar ba kumtur gim dani ai tading tau ni buyo santalen ka Bible ki thu ingi bo ula kamai ula treshitam bat ula kamai ula trehado kata buyo biang sasan tading ta ya kata ka budan ula penroi ba aro long komjo uyo ar utreshitam bat ukha biang saar reu ta buyo tang ka we klem le bat utrai utau kenrat uda bitar ya utau ba klem le Tagadi kita aku aban ong ifi kani keski ke bamantah bau blail ifi ke ktien samlut ya kata ke ktien lap yo santli de khot ai bor santli tat tadeng ta pi ai pin yo ya ke jinken show pin yo anong ba ya pi ai bor santli de khot ne kata ke pidan bor ai lut baju puri ira ai lut ngasngo ba abang itip ktien jubla ai lut ya kata ke bang itip mar habang ngitip ktien ni ai lut ya kata ke ktien kata kalong penban ka jinken show yingi habeneng namar bo trai ong yo nu benengkong bo nu ba ar bha me ushakri bo bha malaminot ha ka bakindiat ngan ai nong yi me ha ka babon yo bo nengkong ru ong kum jo yo ba aru ong kum jo bo yo san ai lot bro san bo yo ar ai bro ar ne bo yo tang ka we klem le Bible ki thu ingi bo le tap no khndo klem trai klem le klem penroi kata udan tang ka we hin klem le ba ugalong syau bedok haduk kata-kata bala hukum do kenrat ban komi bat kti bakajat ban berat u stai sebedum sebedat beniat kekren ke dujok ubriu bomle ina mata utrai ke dujok ke ap ya tadi da ktin jublei ka ong ngi bangi pule Jacob son ke dekat ba arpor ong to untip ba uta ba pen paipat ya ba pop na ka jinga sakama ka lenti jong u un pen em ya ka men sim na ka jingyap bon tap no ya ki bon belien ki pop kastin ka jong blai ka ong to un tip ba uta bo pen paipat i bo pop na ka jingyap sakama ka lenti ka jo habangi pen pai ki breu na ka lenti sakama jongki ngi pen pai ki na ka lenti jong ka pop sha ka lenti jong ka hok ban pen pai ki na soitan show blai ka babel ka ong an pen em ka men sim jong tau breu tadi tala ngim le ka bamot ngin yap yela de ngin sosi ko ba sosi uni usamla reuniam ne usamla riewspah baka babel ka ong on pen emi ka men sim jongi na kata ka jia bo on top no ye ki babon belien ki pop tadi ta ani yo nong pleng habang yelap ka gospel kat minang yelap u blay unang tap ya kita ba open khoi dru si sai ya kita ki babon belien ki pop habang yang na kamantau try ba habang don you jisu si open khoi yang si sa usat yang si sa open long hok yang ding ta habang yo ka ktien ka sat
Habang apply ke ketien sisa. Kalong jing im yo tau buyok snow, kalong jing im yo tau bakren. Ngastunat ba ban kren ke ketien ke jong blay namar tang banga nga yo ban sam ke ketien bagita ki ba yo snow yo jingker ku mdai tamo pibi yo jingker ku. Re habanga kren ke ketien jo blay yo jingker ku shel de. Nga yo jingker ku yel de. Nga kan mau ba ye kan mau yo ketien ke jong blay banga subang ban kren ke ketien jong blay namar habanga kren nga ye kan mau yo ke ketien banga puli ya ka ai banga tip ya ka ai banga yo nga ai lang bagom ta am ka kalong jingker ku shel nga unong sam ke ketien. But dia pir gibi asmo pilong lang jingker ku. Tadi tang ai ngo yo blay ba abang isam ke ketien ke jong blay. La pelang te kita ki ai borok la ken show ya ki habeneng. Tadi ta tu nang elong pi nong plai ke gospel ke jong try. Ba kumno phin pla pia badan show ke ketien. Pia ban dap sha da ke ketien. Ba de heng tau try ong kili ai ken chi bedok. Ini dua ini ke por minta phin dap da ke ketien. Fin day man shpuli ke Bible tang bala shpuli. Ne fin su hunru tang ta bala filalong ki riewniam. Fin su hun tang ba pila don ka kerteng mo gan niam ma pi. Nongkhryiem fin su hun ba pidan yu Jisu. Ba pidan ka ketien. Pidan yu mensim. Pidan ka bor, pidan ka jimpet sle. Ba pin yo ai ka tak. Sya kita ki bedok. Ba kitar kin riewspah ko ba riewspah ma pi kan. Nginya dua ini ke por menta. Try ngadap da ke jing sungu ba Nongkhryiem me. Bang yok ban kren ke ketien ke jong me hagani ke por blay ban sam yagani ke ketien ke mamla ai shini ki kon ki jong me blay para ki kon ki jong me ko pa kin long shaki ba riewspah la ke ketien ke jong me try na marma ong ban lai sam ya ke spa shaki ta ki bedok na marma hukum wat ki senran ki jong me ong kilek ke pertai ban yalap ke gospel shiki ben rieu baro tiu tau ban nget ban yok pen baptis an pen em rieu tau ban nget an pen rem ma ong try kilek ke pertai ban yalap ke gospel ban pen baptis tu igi breu kerteng jong kupa ke jong kun bo Jesus Christ bar haga kerteng ke jong men simba khoi ban hikai ru ya ke ei bang nilayo chi hikai na me ko try ban pelong senran ru ya ki babon try kata ka hukum ke jong me ya baro aki senran ki bakam ya le bagi ki senran ki jong me try bagi ki senran ai bingin long shaki badap da ketien ki badap da bor ki badap sha da jing pen slek ki badap ko kenrat shisha da kata ka jing start bat da kata ka jing shempang ka jong men sim bakoi ya ka bingin la ban sam ban ai bat ya ka bingin la ko kenrat try ban besar ya ki babon ki men sim daga ketien daga jing riewspah ka melakar kuingi hikai ki kon ki jomer trabe ki asol ka ketien ginom klat ka ketien habagi i ka ketien ginom ken mau ri ke rinkin ken mau ka ketien ke jong metrai bad daga ta jing ken mau bad daga ta ko kon ra trai ka ketien ka bakili op tiang ken sam daga tai shigi wai pat ki baduk haka pertai bon plat ki baduk na si bon plat ki paramarjan ki jongi ki baduk Jisong fit it ki paramarjan kom ba fi it yaladihi shibon ki paramarjan ki de ki baduk hakata ka baken jaman sim ngin sam itu ki paramarjan jongi lese dei kon kti jongi lane kita ki bahayeng basam jongi lese kita ki bi trai bat ngia ka jing trai ngin sam ka ktien ka jong metrai bat bakita ki bahajan jongi kin riewspah alang da kata ka jing riewspah ka mamlapen riewspah yengi adwai nga kerkoi baro ablai mangitip ko kunra tra bangi sam ka ktien ka jing show habeneng bagata ka jing pla ka jongi ka jing shakri ka jongi ka jing IT ka jongi kam julong len ai hame ko try ngitip balakin show ya ka bala pelang ya ka bala thoru ka ta baro ha ka kitab jong ka jing ken ma khmat jong me hablai man ka ko ki kon jame try abekin long ki breg bi shit ham man pla ka ktien ki bi shit ham ko try ban sam ya ka ktien haba ki dan ka ktien ken ailot ya ka ktien ka jong me ha ka teng jisung adwai nga ka ko fi wei pui baro pilong ki senran ki bi shisha ka jong try ki senran ki ba pla ki ba saki o Jisu na do menta bat hado ke jingwan ke jong try ada dua ha ka teng Jisu amen amen try ka ko fi in second do biang wasai ka sengi ka wai pat ka khubor stap ku boleh sibon amen